Mynta ngini pek kendiat Haduh Katno ka FIFA ka siu yagi tim lane kiri gi bai shim Mynta hakani ka World Cup mentau Snem ka FIFA World Cup kadai ka tournament ka ba hetam nabaro ki jaj jingle kai hakeling saudong ka perthai au Snem arajar khat pra ka FIFA ka Aisha ka tim ka ba ladu Haduh kumba live pra million US dollar but mentau Snem ka FIFA ka nang penkiu sa kumba sau million US dollar syakari ka banjob ya kani ka World Cup kata naga live pra million US dollar kan sayo syaka sau PR million US dollar ka FIFA ka pelut Haduh sau spa sau million US dollar na benta ki live PR teligeri bai shimenta kani ka tournament mentau Snem Cementa ngini pe ya ka khus nam ba ka FIFA ka siu syakari ka baladu hakani ka World Cup ka mentau Snem bat Haduh ki tim ki badon haka group stage ya gari ka baladu hakani ka FIFA World Cup mentau Snem kan sayo ya ka song Pisa ka ba sau PR million US dollar rengkan bat ka trophy wat ya gari ka bawan ba ar kan sayo kumba live million US dollar ya gari ka bawan balai kan sayo ar penyo million US dollar ya gari ka bawan basau kan sayo ar peusan million US dollar but ya kiri ke barem ka quarter final kin sayo markatnyo million US dollar but ya kiri ke barem ka round of 16 kin sayo markat lai million US dollar but gitim ke barem haka group stage kin sayo markantai million US dollar ka FIFA kala siuru ya ki live PR tali gitim Shwa ban senang ke tournament kata mar iway point san million US dollar kum shi benta ban kre na ka benta ka ni ka tournament